Kini kadai Auditorium Meghalaya, but ni pilihan sengobhai pi baro, syaka ni katuk kubor mentah ke janmit. Bersyua bangin pai syiki kubor ke bamnya, ni nepet syuai kimat berkongsan. Syaksiat yap atun reungut kibriu ha kejing tombor ki leno ha pahalgam. Wan pai no Prime Minister Modi na Saudi Arabia kami menteri ki kampo yeng ya kejing long jengman. Ka jingti bat ka khai bean ya Auditorium ka penhiar arsut ya ka jingyo lum khajna ha ka jela ong UMP ka Shillong. Let jurip lang UMP ka Shillong bat UMLA ka Maulai ya ka jing pentrei ya ka Surok ban poi sa Shillong Umroy Airport ka bakot sya ka lai pesau point reply klur tingka. But on pendep ya kamet basa jong ukpa bakuj upu Francis ha Basilika jong ka Saint Mary Meja Harum ha ka Auditorium uyayong on penlong ya ka mas bakerpang halai mukha Cathedral nado ka atlai tarik hado ka Auditorium uyayong ki khubor ki benya Auditorium ngut ki breu kila syaksiat yap bat bon ngut kila mensau hadin baki lekno kila ther kuli ya ki nong jungok kai ha pahalgam Jammu bat Kashmir hinin gesngi ka Presiden Keri ka Draupadi Murmu u Vice President Keri u Jagdeep Dhankar u Menteri Rang Badu Keri u Narendra Modi bat kiwei ki nong yalam jong ki sengsan perthai kila penram jur ya kane ka jingsha thombor ha pahalgam tungine khami khamne halor kani ka khubor Pal hadin balatip ya kini ke jengja Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi lawan pai no na ke jengle jengo jeng u ya keri Saudi Arabia Modi lawan poi hanong ba Delhi henne ke stam tang Maria poi Modi ulai lum ya ke jengalang bakar ki hakat lengsun pantip khambanya halo ke jenglong jengman ha kini ke jengya kendo lai dan lang Menteri Ketenat ki Kampari Dr. S. G. Shankar, National Security Advisor Ajit Doval, Foreign Secretary Vikram Misri, but kiwi-kiwi officer. Kumju Menteri Bakmi Ketenat ki Kampo yang kariu Ahmed Shah ulapoi hapa halgam hene kastam man kami hi daladi ki jaka balasha thombor ha ka klau bai saran jong jela Jammu ba Kashmir ula airu ya ka khubor sngolam shagi balasha siat yap ha ka jing thombor hapa halgam Hadin ka jingja hapa halgam ki bahayang je kelanot ki belangat ha ka jingja sha thambor ha kileno kila kentu ka sarkar India bahkan penstam na ka bating e kitu ki badon khti हम इंतजामिया से गवर्नमेंट से ये अपील करते हैं कि इस गनौनी ये एक बच्चा कमाए वाला से कुछ तो बड़ा ही यहाँ से हाय अल्लाह के कर सौर के कर सौ खुदाया na kalyang kinong yalam jong sengsan parthai ba pheru kila penram jore ke ni jingja sha thombor ha pahalgam jong ga jilla Jammu ba Kashmir ha ka wei pat ka benta o President Kari America o Donald Trump ula pha ai ka khubor sngolam sha Menteri Rang Badu Kari ba sha ki brio jong Kari India hadin balatip ya ke ni jingja sha thombor kileno ha Kashmir Hadin gani ka jingja lapan long ka jing khanra ba ka jing thwat ban lap de ni ki le no ki badon khti ha ka ba ki sipai ki pulit CRPF ba ki pulit ka jela Jammu ba Kashmir kle tre lang ban pen long ka jing talasi haman ki dong ba ki jaka nalor ka ni lapan don kamru de ki lingson jong ki sipai ban pen kan ria bat a jing erap ki tu ki balaman saw na ka jing sha thombor Mentagasngi labu kerpang rusau tali kiling sun banket ikibrio na Srinagar sa Delhi bat sa Mumbai hadin kani gajing sya thombor nalor kani lapan ap luparu ikiling sun ban pen phai kinozong kai perthai la de idon kam Hakawai pat ke benta la yok khubor ba kumba arngot le nilai ngut kileno kila phet shi jaka pat ba hasa jiven jong ke benta urinala baramula hadin ka jinya siat ba markeliang hapden kileno bat ki kenhon pahara kumba arngot le nilai ngut kileno kila phet kran pat elot ya baro ki sulai be ki tiar pen bethai ha kani ka jaka Video report DT News Meghalaya UMP ka Shillong Parliamentary Dr. Ricky Andrew J. Sinkan ulapan pau ya ka jing sngodeu halor ka jingti bat khayi bean ya Auditorium ha keleng ki jaka ha ka jela Meghalaya
Dr. Singkan ula penpau ya ka jingbom sngohun ba wat hadin ka jingkang jongka NGT ka jingti bat khayi bi anya udong yong kalang yai biteng ha ka jilla. Dr. Singkan ula ong ba kum kini ki jingle ka penhiar arsut ya ka jingyo lum khajna jong ka jilla. Kumban cukdo Dr. Ricky Singkan ula krenru ya ka ni kamat dangshan hayeng dorbar thau an keri bat kintu ya ka sorkar pedeng bakan dawa ya ka jing pensyai na ka sorkar jela halor ka jing ailat ban pentrikam ya kini ki kambean. Do yang beat bat ka jing le kum tu ka pi kai ka baja kalong ka kta jor ya ka platan ka jo ka stit. Namar habala mo balakhang ten rei dadangi I pat kajing ti karang ya kajing kek dang ya kajing kli kalong shanu ka jing kari ka state kadi ban yo rei ka state kam long hi ban shim ya ta ka ban krong ka jana te kalong kajing du nong ka bakra pat ka bu kuma juang kajing du nong ka bakra ya kalawai kla shisni MP ka Shillong Lok Sabha Dr. Ricky A.J. Singkan but MLA ka Maulai uba Bright Star Well Marbanyang hinin kesngi kila lej banjurib ya ka jingpentre ya ka project Shna Surok ha Maulai constituency. Ya ka ni project labai tingka lingba ka North East Special Infrastructure Development Scheme. Ha ka ni ka jingjurib lasen ranlang yaki daki officer ka tanat PWD. Kini kinong yalam kila kami benya ya ke jingpentre ya ke ni ke surok badang ya menta ke bajrong kumba khatsau point arspa nyop kendai kilometer bat ke ban sapeniso ya ke nong ba shlong bat ke kat ling sun umroi. Ya ke ni ke projek ke balas dang ha ke hendriu tering ujemang arhajar apulai ladep ban pelat pisa kumba lai pusau point hendriu pulai klur tingka bat ya ke jingpentre hadu menta lala ban pendep kumba nyopo na ke shispa. Sampai turun aku tu por pengiwan inspek ni kan pat darung nama kan surat tu por kadang su sedang ban mat ban eka rong ro kan pat siang dan re kumba kalong menta ka progress kala ayah kan dia te kumba san kilometer kala depan ai black topping san kilometer te ka basan menta kirang pentre dia ka jingkiang ka we kadang kumba south li jingkiang ha kan dia kan set te kini ki jingkiang kidan ki bam padam te ka progress of work kumba kalong hania kat kum ka jing batai na kalian jong engineer ka mat dangi khenbet na ka physical kan work jong kane ka kam ta ka mat kum lu kumba 70% ten dai habidi bat ka jing siang ni ka rong pan kadang long ta kumba san kilometer na ka khat 1 kilometer na ka neset Ya kamas let on tap ya ukpa bakhoj upuk Francis on penlong las ni sakjan ka arfun rhetoric uyayong hakapor shipho baje min step kat kum kapor jong kari Vatican but shi baje shi teng nop hai sngi kat kum kapor jong kari India hayeng mane jong ka Saint Peter's Basilica. Ya kamet basa jong upuk Francis on sara na Casa Santa Marta sha Saint Peter's Basilica. Ya kamet jong on tap ha Basilica jong ka Saint Mary ha Rome but on day upu beningkong ban tap shabar ka yeng mane ka Saint Peter's Basilica. Ka Shillong Archdiocese mentakas ngi kalapan bena ba on sepenlong ya ka mas bakerpang nadu ka arpulai arpusau bat arpusan terik ha kapor san shiteng janmet hayeng mane cathedral laim kra kat ba ha kesngi on tap ya upu pat kandon ka mas ha kapor shipho baje men step hayeng mane cathedral bat kumju ha baro ki parish. Hakamas bakerpang kabala penlong hinden kesngi daki spa ngut ki reunget kila warni shimentalang ban penpau ya ka jingsngosi. Kalapan kendet ya kibabun ha kanong ba Shillong hadin balmi ka jing keno syak dawa pisa jong kinong syong dukan barjela na ki kattu kat ne ki bakam baki dei ki kenhun NGO. Kani kalawan ra ya ka jingting ya kibabun kinong khayi khamtam ki barjela. Deputy Inspector General of Police ka Eastern Range Davis Marak uloong balayok jingtip halor ka ne lingba katulong kubor ki pulit watla hadu menta om syam ladon menu ban ujor. Ula pentip bagi pulit kidang penlongi ya ka jing toket halor ka ne ka benta. Been received in some of the shops, business establishments. However, unfortunately, this we have come to know through our sources. It has not been, our formal complaint has not been filed in this regard. So we are investigating into it. Prima facie, it seems that these so-called demand notes
it shows the receipt of different NGOs. So we are investigating into it, and I believe the SP East Khasi has already taken some steps in this matter, and this matter is being investigated, and we will get to the root of this matter. Ki kinhon jong ka District Child Protection Unit Madhya District Karnataka henne kasngi kila IT no pura ya ki arpu armut ki kena na Meghalaya ki balet ban pendep ya ki jimpuli ha Karnataka syaki he sarkar jong ka tenat social welfare jong ka jilla. Lapan long ya ka program bekerpang ha ka conference room jong ka Directorate of Social Welfare ban le buram ya kini ki arpu armut ki kena. Kamu kedua kalami ha ka jingrakhe holi ha ka khandro tarik Risau ha Gokula Educational Trust Bengaluru ka balayalam sha ka jingyap jong ki arngot ki kena na ka ne ka jela na ka jingbut jong ka bam baki bam hadin ka ne ka jingja ki bor senshar jong ka jela ki la bo no ya ki ni ki arpu arngot ki kena ha ka jingpet jong ki officer jong ka District Child Protection ha ringkat ka Juvenile Justice Act. To complete all necessary formalities, and then they will ensure that these kids are then admitted to government-run schools in areas which are in proximity to their address. Now, in some cases, these parents are also migrant workers, which means that they keep shifting from one place to another. In such cases also, we will obtain their correct address and ensure that they are enrolled in a school close by. Hadin melatip kum ke Jaka ke bajabok tam ha ke pertai u MLA ke jirang ubak sostenes sotun ula banjur halor ke jingta ya ke kuat ke kia jong ki nong shong shnong. Namar bakila sakhi bagi don ki karkhana ki bapenken ya ki kendon an. Ula banjur ru badon kam ya ka jing trilang ha ki Jaka kaput panyele persya ya ki jing jong ka jing jabo ha ka than bat kala dawa ru badai ban pensitom ting ya ki ni ke karkhana ki ba penken ya ki an balabu da ka Meghalaya State Pollution Control Board. Bagi factories kita ki apa set up economic factories bukan ki guideline dah bagi lap naga Pollution Control Board tingi ikla don ru ka jing khang dengan peniba kadon ka success buat kadon ka jing sumkia nagalen ka Pollution Control Board dan nagalen jong ang sukmen haboi I kini tabat ngabu pat ka jing karpat ka Pollution Control Board ba ka suppress inspection kan beban put tangha ka sisin arsin hendai ka deban continue lan kan peteng ka taga suppress inspection kenang ba ki industrialists kalau kinum ya like hagbede ki kendon ki ka Pollution Control Board Ki nong shong shnong jong ka tasar Maudakar Ribhoi District nin gisngi kila torsha ka office jong u Assistant Executive Engineer Nongpo Rural Distribution Subdivision MEPDCL ban ujor halor ka jingkeu palat ka by boarding. Ki nong shong shnong kila pentip ba kila don hadu live hoteli ki longyeng ki bala syakta na ka jingkeu palat ka by boarding. Ka Auditorium jong ka Jakari Kunswet ka badon ha omyam kala kemding hinin ka janmit. Kene ka jing kemding ka day na ka daw ka jing thut jong ka boarding electric ka bala pendu shisendon ya ka Auditorium. Ki nong sensyar shnong ki bakin thup ya ka tenat omyam fire but emergency service kila let wood sya ka tay ka Jaka bante lakam bat pelip ya ka ding. Om syam ladon kino ki ba mensaw ne do no ya la ka jing em ha ka ne ka jingja. Ka dorbar raj marngar kala penlong ya ka jingle niam pomblang henne ka sngi ha yo molong kum ka jingken mau ya ka por ba kongsan bat ban pan jingket khu nong bu nong thau na ka benta ka jingsuk ka roi ka par ha ka liang ka khai ka pateng bat ka rep ka riang bat ban yada ya ki breu jong ka raj. Kene ka jingle niam ka balalong ha ka sngiyo laya shimenta de ki riu pau khmat bakin thop ya u ai nam siem usiem jong ka hima melem upa em Richards em usiem jong ka raj marngar ki nong yalam shnong bat ki nong let yo. Menta ngin ya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha tura.
ka jing kriat kalong 8 degree Celsius bat ka jing shed kalong 11 degree Celsius ka jing sngam ka hau menta ka sngi kalong sau na ka shispa haba pai pat chanong ba shilong ka jing kriat kalong khat nyau degree Celsius bat ka jing shed kalong 8 degree Celsius ka jing sngam ka hau menta ka sngi kalong nyau pupra na ka shispa kat bahajo wai pat ka jing kriat kalong 4 degree Celsius bat ka jing shed kalong 4 degree Celsius bat ka jing sngam ka hau menta ka sngi kalong nyau pulai na ka shispa ka sun menaingkan rang hatura kat bahajo wai bat hasuslong kala bandan ka jing hap slap ba malu mala hakikat tu kat ni kijaka Shwaban penkut gini pai biang sa shisien syakimat berkongsan Syak siat yap atun reungut ki brio ha gajing tombor ki le no ha pahagam wan pai no upi Prime Minister Modi na Saudi Arabia kami menteri ki kampok yang ya gajing long jingman ka jingti bat khai bi an ye udeu yom ka penhiar arsut ya gajing yo lum khajna ha gajela ong u menteri MP ki shilong Let jurip lang UMP ke Shillong bad UMLA ke Maulai ya ke Jingpentrai ya ke Surab menpoi ke Shillong Umroi Airport ke Bokot Sha ke Lai Pesau Point Ibu Pelai Kelur Tingkat. Bad on pendat ya ke Met Basa jong ukpa Bokut Ibu Francis ha Basilika jong ke Saint Mary Major Harum ha ke Apuritarik Yayong. On penlong ya ke Mas Bakerpang halai Mekrak Katedral nado ke Aflai Tarik hado ke Aflai Tarik Yayo. Te paralok katung ila poisya ka bakut jong katuk kubor jengi mata ka janmiat hado bangin de syam yang pi la syai kasngi ku blai pi baro.